Yaro you try para banget. Bang adan ikubo ribaret ban ai fi ban ai man sim fi na ka YouTube. Na ka Facebook ba ni ka Instagram. Pakta kalong ka jingkeli ka ong bun ki bakeli yang aki ong. Kumno ba syan. Kumno ha ka jingbun kam jang pi pila ban penmi video jan man la ka step. Kumno ba syan pi phim jiyo pangse. Kumno ba syan pi dap da ka jingkeman nadu dang step mo. Kumno ka ni ka la ban long. Tengah kuat ban ai pi kan ni ka kubur ka jingkerman ba piru pila ban long. Piru pila ban yo kan ni ka ju ka jingkerman. Piru pila ban yo kan ni ka ju ka jingkwat jingkia. Piru pila ban le sibun ki kamba. Pila ban duai ki beri marbeleng ngilet ban duai ki beri bapang ngilet ban mentar kadang step bahamo la ki ban duai la ki dang step kadang ka jingkerman kadang ka jing sei so onong pi ti om tang kata ni penlong senran ki wei ngilet dua yang sei gitu kiba ala dikyat bala im haka aurea hu drugs haka kiat ke mentakir gila yo ka ju ka jingkeman te komno kani kala ban long te basan pila ban keli mo tengah ku ban ai fika secret ngani thu choi pika pasonga ka pasonga kamlong kumni para banget dia viewers ka pasonga kamlong kumni machwanga jakhom ba ka jingim aja komba ka jingim ngayo pang gastric te fi ani la sim dawai kelang dong Wal sim dawai kelang ngam yo khia. Adan ga jing pang gastrik ani ki bay trailang bat ngaru kitang si mo. Kadai ga tu por bam te fen. Ba dai por bam te fen mas ndap bam te fen. Jayu. La dap kal air la tre khli. Tang su slam ka taru. Tang su slam tang khat san minute banumbiang ti por bam te fen. Ngala kiu sa khli la kiu gastrik baro sisngi ngala kenga khli awan sa yenga pri kom tabet daki paus nam para banget ani tu ipi bang anak ki step ngam judan jing suk masa ki kuslai dombriu bitar briu touchen na kam jipen mi ru kini ki YouTube kom ni menta nomor beli ngam judan ka jing suk ngam judan ka jing keman gadar stang jing pang he kapang khari kro bham ni fimi ira kador kabai mo wala ban om tala kamno kham i handsome nei rei mashwa handsome ra ja khom gaduru ka itlat ka si iswai ban nong film dan ka jing keman rei mata ai ngu yu blei badang step yo ban ai khubor fi yo ban ai ka jing pentengan ni fi yo ban ai kini ki khubor ban ra ka men sim dan ki ba yo ban phone ru ngila yo ban penduai ru bat kum taru pat ngila sei sibun na kanika jing sakri la sei sibun kini ki kena samla bikin le yalap gospel ya ki rangba mo kitu ki bala ju show beri mo cha ki bala pun ki ai bat sibet ru sapet mo ngan pelat chwa kan ka video bat ngan sa pelat ru ka video jong i wei imi it bele yalap mo ba i wei mi it bele yalap pin sa dapat ba kan ka video ngan sa pelat hadin jong kan ni matahi ka sngi tawa pet chwa kan ni dengan itu pingam long tar par bangai nari pet ngan macam adap dah kajing pang namar belai ngamdan kajing keman mereka ka secret ngani thu ipi yang yelit pangan ka proverb kita proverb kalau nong ka ba ka nyau arfuar nong ka donut ka ba keman kalong ka dawai ka babha henry ka men sim ka balwet ka penter khong gi sieng ka donut ka ba keman kalong ka dawai ka babha henry ka men sim ka ba lewet ka penter khong gi sieng oh yero you trying on adap ba kajing keman kidang step ladap dah kajing man layo ban ya ro you try layo ban duai dang step timo ti kumnu kan ni kala ban long ka secret nganong pi machwa ngabiang ka kam ka jam ngabiang ka biang iparlok ki biang rei anong mdan kajing sok ham sim mdan kajing keman kata kalong kata kajing pangong ngala adu bang ngala ani ngam tip kajing pang gastrik na pi kala long tentang kala long thau all saru ramla syu ban yun rei metang ala yo khia lu nita ayo khia mdei tang bang kemen ru ban ai khubor pi ni na kemen ru an ong pi bari ai training kini ki semran ru klam da sim pisa kham dan kam ki wan ki yo khia ngi sei ni ki bri bala jat ki bal along kum ngahi no naman mi syang ngam hakapop ngam ban pet ki film jaklia na du man mit hadu man step man pet kam dan gajing hun kam dan gajing sok ngong kadan kata ka pop ka jing im jonga ka bap te maraw yang ka ba pendu ini ka jing keman ngadan ka thit jing thang gi beri handai ai ngu you try on fi bawan say nga hak tu ka por ka
hakat ki lockdown period ki por bukan say nga man sim bakhu wan pan kundu yang ga pop ya hak ba jing bisar long ngadan hi ga jing aksat ngadu machwa badang samla ban yo ban im kata ga jing im bakhu ring amla ti para banget namar nga persyang da ka do la di nga persyang ban le keman da ka balit sngob ha say ko la keman si por mo kata ka fun re kami ini ta kami ini dalak kot tu jing sobha la kan mau yang jing sosi la kan mau yang itu ban sosi ai ti Henry nadu bang yo Jesus Christ no nadu bang yo Jesus Christ no ani ka kemen palat ka jingim haleluya ya ro you try ani kamla ban only fi tak ada malak ban bang salak ban penmi ini ki videos ban ai fi ko kubor ban nyatri ni gitu ban let yalap gospel bat ngidan ngong fi ka ngila yo no kita ki parlok thamai ki bahu kures jisu ban syu ban yele sobha ba pertain rei ban shat kemen no ngamong bang ngimla ban let kai ngidi ban let kai ki picnic ki ai Henry ngam syong bangin syu du ai sa ngil kai ting ngil kai sini stay Henry kala appear te namar balai ngil ban pendon burom yutrai ngil ban enjoy bat ka family ru ngadon ka family ru ngadon ikun ru Henry ngayo ban syakri ki ru ngadang yo ka por ban yalap fi kumni ngadang yo ban patle sibun ba ki kam mo ban pendap ya kayeng kesam dan ki beri lagi bang kamai pisan YouTube kamai para mai pindapat gi video jongalai kimdan hiru tinggi advertisement ru kamdan hiru kita mau ban kamai hindrai nga aingu blei ni ko kpa jonga bah bedak me pendap kumba me pendap ini gi simpanang no kamdan kamban krong kamdan kam me pendap yang penslei nomor blei sam arfly wong open slate kata ko peniang pensle kata ko peniang mo ya ka kli jonga bat ka ma he anoint my head with oil and my cup runneth overflow pun sle kata ka peniang ka khuri no pi but ka khuri jonga ka slay no pi mo usiang ya ka met ya ka mat kinong syun jonga te dan giba keren persyak ron rei nga iet ya fi da ka jing iet jonga blai dan giba keren persyak na YouTube keren lai fojat ren kam kata syu ga do no jonga nga duai na mata jong firu ba fin yo ya nga ju jing keman ba namar balai fi dom kum tu fi bisni namar fi knyang ga do no kidan kemen sim baman ngar ngalong kum tu men syuan rei aku man itu ipi gitu gi kritik jonga ru banga duai fi ba fir fin yo mate kan ga jing iet jonga Jesus Christ kan ga jing keman kum banga yo manga ma ya ro itrai kamai lai fikiran kum nom noru ya ro itrai menong namar balai ka dap ketin jong blai ko ong naka gospel Matias ka nang ba san khat ba sipo ko ong tu shat kemen tu le kemen haba ki kren ben ya fi haba ki pensi tom fi ki kren ki ketin lai project namar kisu lam ler ala lua mencuade ngamla ban le mta ngamla anong fi namar blai ka dan ki kemen sim baman lagi do no jengam san rein aduk ba kala ka bomot aduh bakal ka bamut try pelat yang ada gitu gi jingpang pelat yang ada yo khia sapi kam di dawai su mta la nyau rius nam mta kam dan kam su boleh hakini kin rius nam ong la le sibun ki ai la yo ban yalap la yo ban ni tang rius nam perkhat ong fi da fi kwa ban syakri su blayam ni the best palat ngam ngamla ban ayu ti ngakai ka bangale kalong ba man sim khut wan pen kendu gitu pop janga banga sedang ban kela ka bomot sedang ban pla bangala i no syai ka tu ka jinglen ka basni ka tu ka jing pet film jakla ka jing pornografi ka batek marawe na ba pen panga ka tekut sunan tebut na do kela ka bomot bat nang tu hadin ta ka kuli kitin jong boleh usai so man sim jong jing duai ba yarap te ban duai kata ka ka secret yarap bangan duai men miet syo bangan syakri system boleh uburi yang uburi da ka bangalet bet siki jing duai Syua bangan yalap YouTube, syua bangan lek ni kiai buri nga hikijing duai nga fi kristi nga arbaji si baji ki bangam julek man syua amta sedang mandap kata ka jing iet jong blai sedang mandap da ka ketin jong blai tengam dei bangam man syua nga persyang ban puli ketin jong blai nga persyang ban mo rei ngamla dal di rei nadu bauan men sim bakut nga sedang ban keren ni gi telit temai sedang ban dap ngau fi sedang ban duai sedang penla nga ban duai man laka step man laka miet ka no man syang atia syua ban kala ka momot ngatia pra khandai kan taru ngas ngau ani am ngau hun dan gi por pat bangam ju atia baro simit long umta am ju dan jing hun por pat kala ka mot re ndang ala kala ka momot ngayo pediang yo mat syai ni Jesus Christ ulang syau bahasa pun kia yang ada kita jing pang bahadian tu ngai tu pinga let syai jing pen baptis syua bang ngan syakri ngam patla da kumni rei ngalat syaka jing pen baptis
yang ngami nak tuno ngami ka tu ka jing siap tiang macam ngamnut pin karan YouTube ni dan confidence hiru dan hiru tak confidence semua kadan kam bette ka jing rem tanah do bahasa syakri ublai udon tau mensim bakut yang penharap yang aban ka jing bakut nda ka jing la jama penharap ban ai kan ka confidence man karan wat ba da ka jing ai jong ublai kan ka transfer te sikiwai wat eu tu khna ubam nang bam start bam pat lek school te ubam nang ban keren man tau la pen mi ke YouTube mau fi ka transfer te kalong ka tu takadaw ya kan ka aku ban apply ban pen crowd you try na mar boleh kan ka jing syakri jong im tangi ai kan ka overflowing life discipleship mo ti kai ka bangayo kayo na gospel you honest kun nang ban nyau khat ka ba lai phau nyau ter ka ba ong ba pinlong ki ta ki wa ka ba em kan ya itu rivers of flowing mo overflowing rivers kala ban ong tu keren chapang mensim kata ki ki wa ki bayai slai kan yai kersai sya nadu ba tanga sa ai kan ka jing syakri ba kayai kersai ka keren chapang mensim ko te ba dap mensim ko kadan kan ka jing yai kersai bat mencuang juga judan ka tu ka mensim juga jing penram ru ba me ko me melek yalap kumno wan pensram sultan o kat kini gi pop renjan malak le ni kumno melek yalap kumno men kemen ring aingu you try ba ukpau ba iet ya ingi ubala pha you kun Jesus Christ mo ba iet kata tai ka pertai ba la pha ya lau kun bala kamar wai ba wai banget jau am jat su nyo ka jing embam jukut pi bon sin ni su thu ba kan ka jing embam jukut kadai bangin sulek bek sabenang rei hang ni pertai pat dan kata ka jing kemen ai kam dai kata para banget kita gibri ba syukwa ban yap no ban let no sabenang kelam damat ya ka jing sok benang em pi haba piyo mat eu Jesus Christ hang ta kan piyo ya ta ka jing embam jukut ha ka tu ka snihi pi zang ban yo mat ya ta ka jing embam jukut amaru Jesus Christ udai bam jukut piyo mat ya ta ka jing embam jukut da ka basdang nang ni ka pertai pi dei ban kemen ban syat kemen hang ni ka pertai rum dei ban long jitagi kristan gi bas ngopsi ngamang bam dan jing ele ngamang bam dan jing e ani dalak syakri blai ti ka jing e ka babun rei oh kitu ki jing e am ki long tong ki mau jam usutan wan ban yele ingi digi pak digi mensim paman pak digi beri ban ban pak di ai isu kaman mai ro trying of promotion la jan dan kajing kentiu kardan kajing long mensim kala jan dan tak si wan jing e ngile ba minta te kam ju dan chu ta kajing khuslai kajing ngau si nganong rega dap da kajing kaman ka overflow wing life discipleship man ni train ni disciples ma ka bau try ai kan ga vision ka bau ai nga yero itu rate piru da pikwa kala ka bamut kan wan ngin penduai fingin pen be tigi men simbaman ngas ai no number ni but kila bunda ki spa ngot ki beri pun da bangadlat pen nadu kini kan terus namba bangale yu pat adap da ki hajar ki beri bayo penduai ti what like yai syak ban ngatang tang pipun yang ai number ngami sim dengan safun hi mangai ki number kila bunte kalau tuit pi kan jing pen ngam rajak di ngaya rajak eu Jesus Christ kan pen kraw Jesus Christ kan baman syua kum tungam long te pir pi kwa nem para banget pir pi kwa nem ban mat kan jing ka badap krai kan overflowing life ka bakaran che pang mensim bukhut ka bakaran ya tu kan nong samaria Jesus Christ ong kin tuit ki wa om ba em pi kwa nem para banget lada pi kwa one sim YouTube number 1 ski ka santangin penduai fingin train discipleship kum train ini mi iba insa pelak kan video ba i let ban yalap mantai la dap da jing kemen oh ya ro Israel ada pidan kan ka pop let's say ka pop aurea ka pop klem ka pop klem jaklia ka pop jong du jing kerman ka jing syap tieng ka jing pang kala bani pi dagi snam kan ong fi kadan ka jing kerman how try mai mangala penduai bun ki beri ki bala tiak la puit sau sin ru yok khia mentakila syakri try kila like duit na ka pop ndai tang ban yok khia ka do dan ki beri ki kwa tang ban yok khia ka do ndrei kim kwa pat ban yok khia ka men sim ti ndrei pi di ban kwa lang humju tidak ka ngan penkut biang ketin jong blai nak proverbs khatnyo par wang ka do anut ka bakman kalang ka jingkhya ki klenchi ing mo kalang ka dawai ba mo ki klenchi ing ru hallelujah ya ro try praise the lord hallelujah tersemai lang mana hallelujah